Tingga por na ai play di pi I wait hakakerteng batang tam ju try bo no pan em jungi Jesus Christ ngai ublen kur khu ye pi ka batang snap batang sha skor ya kane ka khubor ka langkot hakani ka por te ka bantama kwa ban wan ra sha pi ni ka por ka long shapang ka bayo sngau ya ka sur ba ukhot kata de ga phang bangi ni pet ka to ni na tin ku jong blai shapang ka bayo sngau ya ka sur ka ba ukhot tadi pet na ka ai bala jia ka Bible ngu I ba kita ka bayo sngau ya ka sur ba utrai ukhot bat kita ka ba shio bot tenang na ka ai ka ba kisio I lane kisio pun bot ka don ka jia per ka bayo sngau ya ka jingkhot ka ban kong ngu I ka pan la ban ino ya ka perthei ban ino ya ki ai ke baro badru kapanla ban bud yo try klam ta phaidin wat a pleng jong ka jinge ba kapanla ru ban nyodu ye ke baro na ka banta jong try kata ni ka ba ngu I na ka Bible hanrei kita ka syubut tenang ngin I ba kinamla setia ya ka ban ino ya ka perthei la ne ka pop kinamla ia ban nyodu na tau Chris bat kinamla ro ban yaine hado ka bakot kata orang ke weng ngila bi I na ka Bible ni I ka nuksa na kitu kisau hajar bat kisan hajar wot kibriu gibalia bod yu Jisu handreng I ha ka bakot baro kila phaidino baro kila ino yu Jisu bat kisah stang kumbachis pa arfongot kita guria lumlang ha kamra bahaneng bertho ha kam jong ki apostol ring paro ki laya ino bat ki phaidino katolong ke I na ka Bible te hene ka pona kwa ping pet kato ka ne ki luksa kumno ba kita ki bi sngoe ka jing khot jo try ba ki da kloi shisha ban ino ki da kloi ka ban nyodo bat ki da yai ne skam hadu ka bakot jong ka jing em jong ki ni pet menta ka nuksa ka ben kong na ka jing em jong ki senran ki jong Jisu habai pule ka gospel jo Matius ka nong ka sao ka khat ka khat phra do arfu ar ni ing tu shang kum no bo Jisu ula khat ye ki senran jong bat kum ta kini ki beli snow ye ka jing khat ka jong u Jisu ka eba kilale ka long kila ino ke baro tong ni pule na ne ka tir ka jong play kong kone haba u Jisu u ya harod ka doreo kalilaya ulio I arngot sipara u Simon ya bolakot u Petrus baru Andrew u para jong u ba kiting ya brat ya gajar hakata ka doreo naba ki julong kinong tong dokha ul ong te haki to ale na din jonga dengan penlong ni pi kinong tong beriu kumta haba kila ino dak ikijar kila bod yo te haba ulalai no nang ta lu I arngot ki wepat ki basipara u Jacob u khun u Sebedi bat u Yohanes u para jong hakalin bat u Sebedi u pa jong ki baki dang yashna ye ki jar jong ki bat ulakot ye ki kiru de haba kila ino dak ya kalin bat u pa jong ki la ya bod ya u hani I ho Jisu u la yo I ya une u Simon balakot u Petrus bayu Andrew u para jong baru lakot buang ale nadin jonga dengan penlong ya pi kinong tong beriu ka ai bajia hani I ka te jublai ka ong ba une u Simon Petrus ba une u Andrew para jong kila ino dak ye ki jar jong ki ong ka te ka jong blai kila ino ya kita ki ke baro bat kila bod yo Jisu na tang Yesu hane hari nata u Jisu ulio I se ya une u Jacob ubau khulu Sebedi bat u Yohanes u para jong u hata kaling lam do pa jong ki bat u Jisu la khat ye kinero bat kinero haba kili sngaw ya ta sur ko Jisu khat kila ino ya kaling kila ino ke baro bat kili bod ya u Jisu bat kini kili bod u Jisu ha do ko bokot ka jing em ka jong ki
Oi, hakinya nanti ke jongki kia kendu si pun kijing Henry na mar baklio snow itu kesur ke bokot. Kalau penlong bagi lap nyanya skam hado ke bokot. Klam da paidin, klam da ino shitang por yu jisu. Klam da ino shitang por ya kam kejong u jisu. Kata kalong ke bagi i sepang kini kisenran. Badan ngi pechusu na ketin kejong play. Inu i ka waipat ka nuksa kalong na kejingim kejong usor ubahadin lapan kelano yu sya upol kumangitep kumutau apstol pol yu i sipang uni usor haba uli kendu bat ujisu ha kata galanti sya Damaskus dengat kata jingtumu ban lek ban gam ban pisitam ban ya ki Kristan ban ondola poi ha kata galanti ban lek po Damaskus uli kendu yu jisu bakuntau jisu lakran lakot yu kumta uniu sol ya sngau ya jing khot ka jong u pat kumta nado kata ka por i uneru usol ubalapan kelano da ublay sya upol i ula bot yo jisu pat kumta ula kendo ike baro ula nyeudo ike baro pat ulu ulayai ne ha do ka bakot jong ka jing em jong u ula kendo lot waya la jong ngajing berkat bat kuslaishu ula i no lut yaki ke baro wat kita ki belong ke jiman toy na bata jong ula i lut yaki baro ang ketien ke jong play tongan pule na ketien jong play na ka city upo syaki tong Philippi karena balai dekat ke banyo bat pra ketien play ang komne hanrei kita ki belong ke jiman toy nga ya kini ngalanyo ke jindu na kabantao Chris wong hanrei kita ki belong ke jiman to ya nga hanrei ya kini ngalanyo ke jindu na kabantao Chris ukloy ben nyodu iki baro na kabantao Chris na kabantao ke jingkot ke buluya sngo ula nyodu lot iki baro ang kaktin ke jong blay susu dekat baprag ong ho chisakan ban nganyo ya ki baro bagi long kajing do na kabanta kajing bahakor tam jong kajing tip ya Chris Jisu ubau try jonga na kabanta jong ngala duno ke baro bat ngala nyosen rum yaki knang bangan yo ya Chris na kabanta Chris ula nyodo ula nyosen rum ke baro ula sya wat jing syakran ban di syarki ban ula sya ya kata kajing ran ke babon kajing ke jong ulay ne hado ke bakot wat hado ke jingya shimla paidin no kata kolong nama ba ulu sngo ya kesur ka ba uji su la khat yo kata kolong ke bangi i sipang uni usol ubangi tepkum u apostol Paul kumta ke ba ngadon ban ong swa bangen penkut no ya kenega kubor ke belengkot hari kapor bagadon ya gaban kentu i na gabatai jong pi iway lese dona preng jong pi baro sikata pila subut yau try baro sikata pila susakri you try tang kata kaba supun boteneng tang mapiu i baki we kile pi kuat bane lam hanrei pim pat yo sngo we kajing khat kajong try dem ta tao kajing sakri blay jong pi ka sulong kiu her kata kajing syakri jongpi yo try kata kajing persang bantrei ke kamju blay teng la trei teng la song kata kare nama ba pimpat yo sngo ya tersul ka ba ujisu the khot ep kampat don kata clear calling kajong blay kajing em jongpi komta kajing em jongpi ka sulong up down kiu her hanrei ha kene ka por tengba kene kajing kai ka tien jublay apa pimpli ke dono pli ke jumut berkat jumpi duai orang try ai ngi snow ke jum khot jong ni kumta bo jisu khot ya pi ba pi snow ya ta jum khot ke jum try kata kasur try khot ya pi kan bat ya pi le pi dei wange pi long bai ubange ya ines kam ubange shirham ubange ai tilot bara pi dei unong try ke kam jum play pin try shirham pina ino ike baro
bat pindai ai ne shisha hata kam bat ka jing trai ka jong pi kata ka long ke ka ba smotana ka long ke ka bla kar khu na ka banta jong pi de kam ta ni ka pol ngi kene clear to play ka long ji kai nam ta jong i kum no ba ngin trong ba snow ya ta sur ko ji su khot la ka long tang kum ba ngai ta ka long kum kinong trai ka kam jong iran kam yo snow ya sur ko ji su khot kum ta ka sur ko ba ji su khot kan la yangi bangi la ya ka ban bot yo ban ai ti lot ban khaido ban nyodo ye ke baro nam ta jong trai ban ino e ka prathai ka pop baro baru bangin jane hado ka chingyap ye ban shakri yaw dry to blen kot khu na mata jong pi wei ka snap pat be pet ye ka khubor hani ka bor nang batang ye ban pet ban snap ye ki khubor wi jwat ra na ka por lamba ka ne ka channel NTRC bless you bon blen kot khu ye pi amen